Ki Longkmie nak thain ripoi hak chanmi ka khatwei tarik ya yong arjar phunriu kila 1 poi hak chaka ka bau HB Nonglang chairman ka Green Tech Foundation GTF udang penlong ya ka jekhi songsha thangan ka bayaj manta la lai singi habakren sikilap thai khubor na kalyang ka kong Mary June mersing kalapen pau ka Sngewkhia halo ka Thmu ka Sorkar bandi Lilam ya ka dolun nang Lumpongdeng nalor kata kalau ongru ba ka Sorkar kamju ya keren ban yada ya ka mariang Henry ban snai ki jingtei kan hab ban od ikidieng mat kumta kam ya hab satia thei trong ka temri boy ki bedon ki jingkit kli na ka manta kalawai jong ki khun ki khti jong ka pateng ka banwan ni dap document sim jong ka Sngewkhia habangi yo i ba ki GTF ki wan ban sha thangan hang ni na ka benda ba ka mi yo i ba ka Sorkar kalamot ban dili lam la ne ban ai wai no ya Lumpongdeng ubadan hapadeng jong ka wa yam ka badang hap hapo Kyrwoh district kum ki Longkmie jong ka temri boy ni don shisha ka man sim ka Sngewkhia namar kum shi benta une ulong wei ulong wei bakring lane bapelong ye jing itanan jong ka temri boy ki jong ibat kum juru ha ka be de bet kane ka wa yam ka de shi benta ka ba baro mangi yo ya ka boarding electric kumbangi tena kaliang ka jong ngi sngsi banu i ba Sorkar kalamot ban Lilam no hoaj na kaliang jong ki ngi yo i leng ba ki media ba ki ai singkren ba ki ong ba ki kwa ba ki nwanra e kita ki restoran ki barem dor lani ban pen itana dia ka hanrei na kaliang ka jong ngi so ban ong ba ngi kwa ba ngi yo i ke jing itanat ba shisha jong ka mariang ka ba ublei ula ayangi nim kwa ba ngi yo i ke jing pen itanat lani ki jing thaudur jong ki breu hanrei ke ai ka ba ngi yo i kalong kala pen kamen ai kamen sim jong i ke jing itanat ka ba shisha jong u bat kum ju ru habangi yo sngo ki jing keren ka jong ki ba ki ong leng ba da ke jing wan ra ai kita ki resort lani kita ki restoran lani kita ki 5 star ki jong ki hapo jong Lumpongdeng kanang kring shu ya ki nong jong akai pertain ring so ban ong bana kaliang ke jong mo balada kim don kum kitaru ka jalami gelaya hi kri khasi ka be jongi ka thamri boy ke jongi kala kring lupai ki nong jong kai perthai lengba da ki jing internet ki ba kamariang kala de aye ki ngi ki sat ki babun ki don hang ni kamariang ka ba internet ka ba jerngam shu ngin phai kindian ha ka be dei bat ka ne ki jing shina ye kita ki jing shina ki ba ma ki la plan ada ki shina ye kita ngi song thu ba ki nom la klem da pom la ne klem da pen klem ye ki ding ha ba ki shina ki no ki don kam ban pen klem kat ba kinda dei hikini ki banai jun hakin rutrik jun ki world environment day pat nakaliang ki jun ki ju penbore ki ba ki ai ki honest program da ka ba ong ba green environment save human life tingi so ban ong bangingim kwa bakin pom mi kiti kiding ai ba kiding ki bala don lupa hang tu kini ne ya sa kum ba ki kilong ba ju ngarang pet hakan news mene nga yu i ba ki don ki keteng jun ki briu ki bana sabar keri na sabar ke jela ki wan ban thong ding hai tu i jaka sosi ban yu i balada ki briu no po ke jela jungi ni haban pen klem la ban pom no e kiding ka ba kibru ki bana shaka we ki jaka kidang wan ban thung khanang hapo ka jaka ka jongi habathin pej baha ki kishap ka shap plus f ka plus f haka bam bangi bam duna ki eki batte ye kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang ka dot pej ya ka shap plus f haka jingsom yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bat ka bathau bha kam khta ai ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pindon kam daki mar ba modon ka sharp plus f menta kasni lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya